Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA ka clear constituency uba Kyrmen shilla ubredu ha ka ju kapor menteri Hapoh ka sarkar jilla ulapen pawi ka jing songsi halor ka jing tho uba ne lang lingdo bat angru ba ka jing ang bamdan ka roi kapar Hapoh ka constituency kalong shisha ka Bakla uba Kyrmen ulo ang ba kom kinomi kmat ka kamram kalong bantray na kamanta kipat ba bat ban kintiu ya ka constituency balhakan ni ka samay trikam komuno mi kmat Shibon ki kam lala ban pendap padan ki blengya chakamat kom ka project ombam omdi ka bedai ku ni ki project ka blasa teng las lembha ka bakom ki nong shnong ki lang not uba Kyrmen ulo angru basa ka ke jingkwa jong ba ne lang habau pen pau ha kata ka constituency kala nang hier udi ban yathu da ka basai bat ka bahak banong hi amdan ka roi ka par Hapoh ka constituency te ka long shisha ka Bakla Shibon ken jong man lang ngam tip ya ke jing I jong okay nelejo yo let's say kadon ke ba ila thu ban kundet ye ki kam andre yo let's say hakum ke jing I jong I kadang sating andre nelejo nga kakum ke jing kemau jong haden jong I one ma justin de exam de jong I usem mo ila le ye ke ila persyang ban le long whatever ke ba ila persyang whatever in his capacity ila pendep haden wan sabanga ngaleng jong aru ngai kidon ki project joy mana lang project I laban pendep there is a continuous process ni la e pendep example mata ke keniga greater water reservoir supply scheme ketul ai na ki issues mana sa pending ji debat ki project te hangpor na du project exactly but hangpor jong nilai persang mata ho long somehow nila dan bakla banong baw nila yo economic schemes manta is all the process kini ge kam hopefully ngindang la ban pendep ka on time kumuji pathan ga government but haji de bat kibai pat ki kam ngai ba kibur ki kam da ba ikwa ban pendep niru nila pendep te kat ku manta ngam tip se ke jing kwa jong iba ke state ni ga district ni ni ga constituency ba ka nang hiar shushu te nga long ya datang kwa hi ye I ban thu shai da ko shai ye thu ho ye ni ba ke datang kam ni don kam ban le kam bingin tep hadu manta ke ki kam bi la paseu ye na nalen jong I le nalen jong ki pai ba jong ko si ngala persang ban le bat ila ye le hiru te la dai ong ba kam don ke development ta ke ko we ko bangala ban ong ko de ko Bakla man la da pipe ki construction development kum ki surok ki umbam undi ki power electricity par kunjur ki school infrastructure par hakibe par ki development milai wanra shibun kita ki ayo re kan sapoi ko por ngin ai ke report ki ba na mungkin shong ban pe ya ke ko kren na lian jong candidate ban sai contest ke election kat ko jing ong jo iba in one ban contest ke election 8000 arpulai na mata ban wanra ita ki jithmu jong I jithmu jong I kwa I ban yo le se la I long comfortable ban share ban ni ba ye share lang ban ni ke kata jithmu jong I kana ba mengiru min tip kata jing ong jo I ka long valid ne ka long valid ndai kat kum jing seu tu jonga as per my capacity as per ke capacity ke ke bingidon na ke government gila yele ek baro long nimla ban ong 100% gila le ke jing ya namang habidon kata ke jing yele pasha adlen indian kinsting nalen jong iru indai ban underestimate yenga ban nalen jong aru ngana underestimate I namar kani ke jing ya khun ba pai ba un sa sakhi de ki kam ki jong I namar ye iru gila dei MLA bala ya donteng mo ni MLA ban ngaru matala yo ban shikri ba sansnem te hakini ki sansnem ki jonga ki paiba ki sampe ke kam ko bangala le pada ke shpo snem jong man elang ke kam ila le but ngangi skem bo paiba hi khamtam yengi ki jut ngade request nang ye ki paiba ba kin sing tho ba haba pila a yengi ki galat kumu samla khamtam yenga ban long nomi khmat agani thain ban wanra ibta ki khamtam ki development agi jishani ajung ki paiba ngangi skem ba kinsa island yang yenga namar hagasan snem ngasel tho bat ki paiba kusen tho ba ndek busuk yo no mi khmat ban pendep ki kam po san snem rela kataru ki progress lada ki page compare nga tharai kandon hi ga kinamla ban ong bo market man umle ni ta constituency
lut ban ong ke jing thu jong i hello kata re ka we nga ba constituency nga ba I ong nga la ai ki manang bastat chipos nem kala hier ku constituency le nga ong kani gam de jing ai jong we brio kani ka bor mangilong kum ki MLA kam de jing ai jong no jong brio marway kani ka jing ai jong ki collective baro ki pai ba jong constituency de ka ba ki shania hangi nado XMLA ma Justin hado hangaro de ka jing shania jong pai ba kila ai yang kani ka bor nin shekri re ong bangala ai haki ba nang bastat it seems ba ila ai mai umdega ka jing jet jong pai ba katang de ka wei mo still constituency ina ku samla ban yo skill ba ki hang ba jong ni le ni ki kuni mana lang bade XMD jing ni ong ba ngala ai it seems ka de ka ba mai hi la ai hanga le ni hai XMD moi ma Justin ngangi skim ba gani gani jing ai jong pai ba ingin utilize hok ika dan pendon kam hok na bo pai ba unyo ya ke benefits ban ngangi skim hi bo pai ba unum ailat yakino kino gibri ban kam dia lede ban ong ngala ayo ta ban long MLA ngala ayo ta ban long nom khman de kede jing ai jong pai ba we po we nong jet yingi nong thebot de nong ai yakini ko bor yingi de single individual de overall borok kino kikam borok kino thebot jong constituency ngada borom yaki pai ba jonga gila ai ngakini gila ngangi skim kinsa ai be nga ban de pike kikam ki bang sa teng Rela daki I ba ki jing Bakla na ni jongal ni bangam la bande na kerpa di